kabar lais pak sebuah. Lais pak sebuah. Hakakatang pa barukon badaman sem bakoid. Amen. Kajing e jong try jing yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay lembad kajing islog jong amen sem bakoid kindan rengkat bad pi baro. Kohan men kopara ha utray Jesus Christ menta kasngi kabalang karake ya kasngi buram jong ka rukut kebang ong Catherine of Siena. Yaka lakha ha Siena ha kari Italy haus nam khatlai sau pon nhiều. Kalong kaying kabahe ha babon shibon ki khon hadu arpasan ngot ki khon hapok kaying kasam jong ka Catherine of Siena. Kadai ka number kaba arplai. Nadu kabadang red ka rukut Catherine of Siena kalong kaba rublay hadu kata. Nado dangret kapan kuj kapan kentang yalade kadon kata kajing kwa banong bangan rikuj ya kata kajing long soti kejungka. Hado bakut kajing em sisa kapan pau ya kane kajing rikuj jungka ya kata kajing long soti kejungka. Ha usnem bakadap kadan rusnem kerta kahan men jungka kayap no bat kikimi kikpa jungka kikwa ya ka banyatho bat ulok jong kahan men jongka Henry ka Siena ka Catherine Siena ka raikut halade ba kanom tre ban sim ya kata karai ka ba kikimi kikpa jongka kilapha hadu ba yalade ka odno ka pelengkot no yo snyu jongka ngitip ka jing hikai jongka balang ha jing tho ong ki ong ba ka Catherine ka don snyu ba jrong ba tang ban pen snyu dur yalade ka odno yo snyu jungka bad rengkat kijing duwai rengkat kijing sha jinget kijing pansutam ka duwai hoblay knang boblay unsngap ya kijing duwai jungka bakan light na kata banyet hono yauta ulok jong uhan men jungka shisha haden ki kimi ki pa jungka kisngap ya ke e ke ba maka kapan pa hoki bad ko ong ba deleng ba kajing pediang kajung belai kajing duai kajing ai kajing le kajing a bang light bangala banri kendong ya kan kajing khut kajing long soti kajung ka bat ngitip bagai Catherine of Siena kadai ka we na kita kerukut apok ka balang kajingi ka balaya pediang ya gitu ki santali ki jingmong jong jisu bat jisu man kapor penpau yala dehaka bat komjuro ka yo i ya kamaria ya ke angel bat kerukut baro kajing penpau jong ki angel jong ki rukut bar kajing yu ipau kajing ka yau jisu bat kamaria ka aibore ka ban long sisa kata ka rukut ko hanmen ko para ha kan kasngi bangir ke ya kan kasngi buram to ken ngin but khndiat e kajing em kajing ka ho yo le se ngim la ban pen sutom yo le di kuma pen sutom ka Catherine yo le se mangengim la ban penlit por haban duwai berkum juru ban syakri ya ki baduk ki batoy hapok ai melang ka salang ke jingi kumba Catherine kale Henry
laka jong ka buj laka jong ka bor laka jong ka jing nang ka jing start ka jing sempang ka jing token ngin pen pau ya kata ka jing ka jing shikre ka jing IT ka jing yaw blay te ha kan ka sngi ko han men ko para kat ba ngiwan banduai ban IT la de hoblay ban terwa ya kan ka mas ka khoi token ngin terwa hoblay ba mangi iwei pa iwei ru ngila balong ban le kumba im ka Catherine of Siena ngin penbab no try na banta ki lak kelet kitam kiduna gujungi nga pla how blay badan bor baro pada pi ko hanmen ko para bang alale pop shibun da gujung prokhat da kiktin da kikam da gujung laklet da gujung le pala junga da gujung le pala junga da gijung le palat bakrawe junga namar kata nakarpa de kamari abakhoj kabai sa gathei soti ya kyangel bat kirkhoj bada phi ko hanmen ko para banduwai nagabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yangi madalama bi ki pop jungi unyalam yangi sha ka jung em bom jukut amen. Traiken glad ko blay isnayangi Traiken glad ko blay isnayangi Kristo map ko Kristo rap ko nong penim jangi penim yangi Traiken rad ko blay isnayangi Traiken rad ko blay isnayangi Kristo ma ko Kristo rap ko nong penim changi penim yangi Tongin ya duai hakene kesngi ngi duai kerpang na gebenta kine gejing tumbu baper jungi kerpang hakene kesngi bangere kesngi buram jongka Catherine Bakoj na sena i sister Liti ibade superior jong ka konven jungi hangni hamoklam ireke kesngi buram gejungi ngi duai na gebenta gejungi ba blay Traiken rad kamtam lengba gejing sait jong ka Catherine of Siena inang don hapdeng gejing koi gejing khia agaleng kemer bet kemensem bat kerpang inang la susu ban IT la de ban sakri yo blay ba blay Traiken rad kurku kurdo ya baro gejing temu babha ka baidan ha gejing em gejing I kum uruniam banang la susu ban simbenta ha gejing sakri yo blay kumba kanong yada jung I Catherine Siena ile ha gejing em ngidu wairu na kabanta I saban ri kharmau barake kasngi khajung I menta kasngi ngi IT I rukumjo bablay nang ri nang somare I nang yada I ngidu wairu na kabanta kajing koi kajing khia jong u damang baha khonglam bad nak banta kajing koi kajing khia jong I Magdalena Rangdong ngidu wairu na kabanta kaman simbal khladno jong I Jenita nongrum ai bablay Traiken rad un ai I kajing suk beneng ko blay meu ba lapan kelang ya kadanot jong ka Catherine sen bakhot na sena na da kading jong ka jing it blay ha ka jing puson jong ka ya ka jing shashitom jong utrai bad ha ka jing shakri jong ka ya ka balang jong me to ai ba da ka jing asylum jong ka ki pai jong me ya ki ba lapan ya so ha ka jing mayaw Chris kinla ban kemen barabor ha gajing pan pau ya ka buram jungu we imar basan sha rengkat bat me ha gajing along ka way jongman semba khoj ublay junam la junam amen kajing pule nagi kam jogi apostle kalanong ka bakat sau gut khot ka basan ter hado khat phara ha kito kisni ha baladon kajing so boy hai khor niom da ki centil bat ki ju rengkat bat ki no yalam jongki
pan ban ben yau Paulus pat yau Barnabas pat ban lentem mau ya ki apostol kilatip ya kata pat kilatip pat kilapet Shalistra pat Derby kishnong ki ba Halika anyo pat sya kata katany baro saudong bat kilayalap ya ka gospel hangta Halistra ladon uway upriu uba shushong uba kreu ki kijan uba long uba tko na do dangka padu bom shem layaj meno ula shkor ya Paulus ba ukren badu Paulus haba ula petshan ya badu yo I ba udon ka jinget ba ensha penkoy ula ong da kasur ka bajam to yeng be halaki kijan ti ula yeng joj bat ula yan haba ki paj ba kilayo I ya ka ba Paulus ula le kila stang ban perta hagaktin liko anya kiblay kilawan hier syangi ha kadur kibriu ya Barnabas kila ay kerteng Useyus pat ya Paulus na marba ulalong unong keren urang ba kila ay kerteng ya Hermas bat uleng do jong Useyus ubadon ka tempel hamar khamat kasnong ulawan ra ki masi kertong pat ki kepeny sentiu sya ka kerdop bat ulamut penterwa cingknya ringkat bat ki pajba haba ki apostol Barnabas bat Paulus kilayo sngew ya kani kilaka ya lagi janpong pat kilator sya pedeng upajba da ka ba pertartan korang ba balay pilale kumne ngiro ngilong kibriu kiba kajo kajinglong kumapihi pat ngiwan ra hapi ya ka kubor babha bapin phai no na kine ki bom larkam sha ublay pa im ubala thau ya ka beneng bat ka khandeu ya ka dur yau bat ya ki baro ki badon haki pateng ki ba menshua ula sha ya baro ki benriu bakin im hala ka rukom im jongki penban shem le no ya lade klem ka saki naba ulale ya kababha padula ay hapi na peneng ya uslap bat ki ayom ba seiso uda penhun ya kidono jongpi da ka jingbam bat ka jingkemen wada kini kiktin da ka ba kilala pan pensange ya ki pajba da ka baterwa jingknya haki kaktin jong trai
Utrai dan ringkat bat pi kajing pule na gospel bakoi kat kumu Yohanes kaburong hame kutrai hakata kapor ujisu long hala kisan ran uta babat yaki kum jenga bat ubasumari ki udai uta uba e jenga bat yauta uba e jenga ensa e yau dauk pa jenga bat nga ngan e ju bat ngan pen pau yalade hau Judas dei Iskariot ulaong hau ko kan rat komno men pen pau yalade hangi klem da pen pau ha kaperthei Jisu la jubab yu lada uno e jenga sumar ya kikten jonga baruk pa jonga e ju bat ngin wan shauta bat ngin shong ne bat uta ubom e jenga sumar ya kikten jonga bat kaktin ka ba pios ngeu kamlong ka jonga hanrei ka jonguk pa ubapha yenga ya kine ki e nga layatu hapi kat ba ngadang don bat pi hanrei unong pentengen umen simbo khoj yaw ba pa sapha hakakerteng jonga sahikaya pi nadong shadong bat sa penkan mau hapi ya kata baro kaba ngalayatu hapi ka gospel utrai ka jungiro yame ku kres ladau trai daladehi wan yeng khmat ka jingkhang ka jungpi wan tit ka jingkhang jung ka ying ka jungpi uang ai ngan thit ya kane ka ying ka jungpi ai ngan thit ya kane ka ying ka jungpi namar ngadon kamika namar ngakwa banlong trai ya kane ka ying ka jungpi ka jubab ka jungpi ka jubab ka junga ko hanmen ko para jubab hidalade ngam kwa banios ngeu ka jubab ka jungpi jubab hidalade balei utrai wan bantit ka jingkhang haying jungpi ong ba ai ngan thet ya kane ka ying ka jungpi nga kwa banshong nga kwa bansa ha ka ying ka sem jungpi nga kwa banlong trai ya kane ka ying ka sem ka jungpi utrai uwan shisha ha ka jung em ka junga bat ka jungpi yole se ka jubab ka junga ka jungpi ngi ong ba em ngam la ban ai ya me ba men thet ya ka ying ka junga han rei nga sha ya me ba men shong rengkat ban nga yole se kane ka jubab ka ba ngi ai balai namar ba ngaru ngadan kam ya ka ying lai jong ngaru ngadan kam piru pidon kam ya ka ying lai jong yole se ka jubab ka junga ka jung pi ngi ong komta komno ken ngala ban ai bandi ya ka ying ka sem ka junga how try hanrei ko hanmen ko para utrai kwa yang nga badia pi bangin ai ka jaka shong ka jaka sa ha ka ying ka sem ka jungi utrai kwa bamanga mapi ngin su khod yu ban wan shong ha ka danut ka jung em ka junga ka jung pi utrai kwa dalele bama long tau nong wei ha ka ying ka sem ka junga ka jung pi ban long tau nong wei ha ka danut ka junga ka jung pi hanrei ukwa ban long utrai den mata ka dau utrai ong ba ai ngan thet ya kana ka ying ka sem ka jung pi ladang yong ni sha ya me ba men shong han rei ngam ai ya me ba men thet ya ka ying ka bamot ni pen long yaw trai tang unong we ngim sha yaw trai da ba long u khli jong ka ying ka sem ulong trai jong ka ying ka sem habangi kloi ban ai ha oi ko trai shim ya kana ka ying ka sem ka junga shim ya ka danut ka junga shim ya ka jung em ka junga shim kat ka bang ngadon ka dai ka jung me ladang kloi ban ai kumbandi ya lade kumbandi ya ka ying ka sem bandi ya ka danut ka jungi ha trai utrai unsawan ban shong rengkat ban ngi habaro kipor dein mata ka dang ong yipi utrai ukwa ban thet bat balong trai ya ka ying ka sem ka jung pi ya ka ying ka sem ka jungi ya ka danut pada ka jung em ka jungi
Hak gospel ke bang yos ngamata kasngi kadai sepang kani. Kajing kwa jong utrai, kajing trang ka jong utrai, bat kadai kajing khot ka jong utrai, yangi iwe paiwe bangin IT lut yalade, da kata ke ba ngi I ya u. Kan mau ko hanmen ko parang yong para khot bangi I jo blai. Om don uwe na pedeng jungi Kristen bang bang ngangam I jo blai. Ngi I jo blai. Ngi pen pau ya kata kajing I ka jungi jo blai. Hakala ke jong ki buit ki bor ngi pen pau. Hanrei ngi haban kan mau ya ke ka ba u Yohanes lo tho akashthi ka ban kong jung u kala nong ka ba sau du khot arpo. Lada ngi ong bangi I yo trai lada ngim la ban I ya ki parabru ne ki paramarjan jungi ngi long ki nong thok ki nong sukor. Dein mata kadang ong ipi ngi ong bangi I yo trai lengba ki jing duai jungi lengba ki jing simbenta jungi haka ki kam jung ke balang hanrei ladang imla ban penpau ya kata ka jing I ke junga ya ki parabreu ladang amla ban kener ki kti junga ban ya rap ya ki to ki badan kam ya ki jing don kam ki jung ki nanga ka bamot ngim don ka jing I yo blai wala dang ong I ho yulesi ngadon kapisa hak pla junga ngakloi ban ai ya ki wei hanrei habang ai ngadon ka jing knyum habang ai ka jing rap ka junga ngak khabrip ke khmat junga seliang kata kam dei ka jing I ka ba hok ka jing I ka ba shisha ka ba ngidon hau blai ladang I kwa shisha bangin don kata ka jing I yau blai ngidei ban ai ti lut yaladi telitelan ngidei ban ai ti lut yaladi kumbau jisuang lada pi kongu ya ke ketin junga bat pile ya ke ka bangal akren ngalahi kai ya pi ngahi dalade ngan wan ban syong rengkat bat pi namaru trai wang ba ngangan pa yu man simba kuj lada mangi ngi ai tilut ya lade man simba kuj yun wan syong rengkat ban ngi bat kumbang yos ngeu na kalain ke bakhado jong ka gospel ba mata kas ngiong man simba kuj yun wan syong ne bat pi bat un sahi kai ya pi na dong sadong tang ladangi ai tilut ya lade tang ladangi dilut ya lade hauturai ya kaying kasem ka jungi ya kadanot di ka jingem ka jungi utrai unsa wan syong rengkat ublei ku pa ublei kun ublei mensim wan syong rengkat ban ngi ban mangi ngin sayo ya kata ka bor ban I ya ublei ban I ya ki parabreu jungi ban I ya baro ki jing thau ki jungu ka ba ula ai ti hanga ba de phi ko hanmen ko parang de ni haban kan mau halade man kasngi ngedeban pen kan mau ya lade man ka klepat man ka por kumbang yos ngeu na ka gospel ba mata man ka ba menen kasngi kebangi pusan menen kan mau ngim la ban lei klem utrai ngim la ban lei klem utrai ha ka jing em ka jing ngi don kam yo utrai de mata ka dau ngi de ban IT telan ya lade tang ka jing IT ka jing ka jing pi utrai nuan ban syong rangkar ban ngi utrai nuan behika ngi utrai wan ban petilenti ngi bat un kersan ngi ban I ju bat ban I ya ki prabreu ko han men ko para to ken ha kan klemat ngin ya duai to ken ngin IT la de hautrai kat ba ngi trwa kat ba ngi wan ra ya ki jing trwa ki jingi hakmat kaduan kadupat ke jing u ba un pediang ya ki jing trwa jingi bat kum juru un pediang ya ki jing em ke jingi bat un sim telot ya ka ying kasam ya ka danut ya ka jing em jingi iwei pa iwei en yoro ya Jesus Christ Trong ngin yang ngin pla ya la ka jong ma jing ye nga nge hau blei pa badan bor baro unong trau ka beneng bat ka kandau pada hau Jesus Christ kun ba marwe jungu utrai jungi ya balapun da man sembakot ya balakana kamaria te soti ya masala bein hapo pintus pilatus la sanar pnayu la ya bala tebu la ya shikbiya ha kasni ke balai la mi pat ni ke bayab ula kiu shapneng usong shakamon ublei ku pa badan bor baro nang tra uwan pat ban bishar ke bem ke bayab ngangai da man sembakot ha ka balang kathalek bakot ha ka jing salok rakot ha ka jing ma be ki pop ha ka jing mi pat ka do bad ha ka jing em bom chukot amen
Laispa Prabhuwa. Laispa Prabhuwa. Dawai ko hanmen ko para baga jengkenya jenga ba jongpi kan long bapdiang huna kemadu blei kupa badan bor baro kontrai badiang jengkenya nakti jongpi na kebenta ka jengira badoram ban bekerja jengu ka jeng mentoy ngi balbalang bakoi jengu baro kawai to priang ko try ya ka jengkenya bapen em ka bangi terwa ha ka jengken mau ya ka katrin bakoi kenang bamangi ya kibala hikai da ke jingken tu jongka ngin la banai khamsit ram yemi ublei ubasisha dau kris utrai jungi amen utrai dan ringkat bat pi token tu yalaki danut tongnai utrai ublei jungi da shisha ka long basong hok bat ka badai ka deiti jingi bat ka jingpen em yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yame ko kanrat ko kpa bukhut ko blai badan bor bat bom jukut namar hakir khut ki balapan kentang yalade hau kris na ka banta ka hima bneng ka long ka badai hok ban yaro ya ka jing sumar sukher ba phalla jongme da ka ba khot biang ya ka jing long breu sha ka jing khut tan rai jongka ban me wer ya ka ban mat hang ne ha prathei ya ki jin ai ya ki ba enyo ha ka prathei bathamai bat kumta rengkat bat ka kunhon jong ki angel bat ki rukhoj ngia ro ya me bat ngi pan bana khlem sange bakud utrai bakud bat petai kidap da kaburam jongme rayo sana shatro rayo sana klemkut rayo sana yublei junom yaro yutabawan haka kerteng utrai Meneng bat petai kidam da kaburam jongme Rayo sana shatro Rayo sana klemkut Rayo sana yublei junom Da shisha melong bukhoj ko trai ka thame jong ka jing khoj baro
Namar kata ngikir pad me to pan khoj pan kantang ya kine ke jing truwa jungi da ka bapha yaman sim jung me kum kam jer halor jongki bakin kalalong yengi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukres hakapor baladino yu badala kaman sngebha ula priang ya kajing sha sutom ula shim yokpu bad gabaingu yame ula kedia yu badalai hala kisenran uong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na gebenta jongpi Hakaju korkom enda lalayabam ula shim yukukuri badagbaingu biang yeme ula ai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai batbom jukut ya keba enpenme na kebenta jongpi bat na kebenta ki babun na kebenta ka jongma pe ki pop to le ya kane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing nged Kajasin bani banyu neubu bani yakani akuri Ngipen benar kajing ya jong mengkutrai Tadadu Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya bar kajing mi pa jung u ngi terwa ha me kotra yuk po jong kajing em bat ya ku khuri jong kajing pen em ngi dai ngu ai dam namar melenyew yang ngi babet ban yang akmat jung me bat ban sakri ya me da ka bas ngawret ngi kerpat ya me bangi ki bayo banta ha kamat bat kasnamo kres ngi long ki ba lapan tali ka wei daw man sem bakhoj Tokan mau ko try ka balang jung me ka bala priang hasatla ka prathai bato panjanaya ka ha ka jing it rangkat bada Francis ukpa ba ko jingi ulban marwen yu bishop jingi ka kan hon ki bishop bad baro ke lingdo tokan mau lem ruya ki hanman ki para sunrang bat kan thei ki balyathia da ka bakarman ha ka jing me pat bad ya baro ki bala khlad no ha ka jing isne jung me to priang ki sha ka jing shai ka khmat jung me to isne yang i baro ngi karpadi me Barangkat bat kamariati sati bakhoj kakmi jong belai ujisa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki balapan sngo bahaya me pateng lapateng ngilong babet banyo bantalem ha ka jong imbom jukut bat banginira bat pandan borom yeme daw kun jong me uji sukris Dau lembat u bad hau kan long hame blei pa badan bor ha ke jing long ko wei jong men sem ba khut ba ro ka borom bad ke jing ro junom la junom amen kumbla hukum yang ngi daw nong panem bad kumbla hikai ngi dak tin blei ngi not banong kok pa jongi wa ha beneng kelong ka ba khut karteng jong me Kanwan kahima jung me kalong kamon jung me ha ka kendeu kumba ha beneng to ai ngi mata ka jung bam jungi ka ba hala ka sngi ba tama yangi kerangkang jungi kumba ngi rogi ma bi ke bales new yangi padwad ya lam yangi sha ka jung pan shoy henry de pan la yangi na ka bas new to pan la yangi ngi karpat ko try na ka jung snew ba ro ha ka jung sabun jung me to ai jung suk jung sanya ki sngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isne jume ngin la barabor na ka pop ban ngin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngi dengap khmelan ti ya ka jing kerman ba khoj ban ka jing wan pat jong nong panem jungi u Jesus Christ Kotra Jesus Christ me belong haki apostol jung me ka jing suk ngai api ka jing suk jungang ai api
wat pe ya ki pop jingi Henry ka jingi jong ka balang jong me bada ka jing sabun jong me to ai haka ya ka jing suk bad ka jing thali ka wei kat kum kamon jong me mame ubem bad basan shar junam la junam amen ka jing sugut rai ka dan barabor rengkat bad pi to ngin ya terwai ka da ka jing suk iwei hai wei pat ka jing suk bad pi kami kun lang brod jong blai ha kami bukit no iki pop jong ka perthai suk yang iki bala sakhat sha kan ka jing khawai jong u kun lang brod ko kan rat lam shong hok baman rung apo ka yin ka junga han reish ong tan ka tin kaman sem junga kan sakhia hi kamat berkasna mo kris kan ri kalamingi sha ka jing am bom chukot amen
hagan kelemat kebakerpang kabamela ay hangi banglayo bandon rengkat benmi lengba kajingwan kajungi ha kadanut kajungi ha kajung em kajungi kotrai ikwai making bamenlong mameu trai jong kane kadanut melong mameu tunrai jong kadanut kajung em kajungi long mameu kledo jong kaying kasam kajungi ngim kwai kotrai laitang nami kotrai ngim kwa bamelong unong wei Henry ngi kwa kenyeme bamelong mame konrad kledo updeng jong kajung em kajungi nangai boring ngi kotrai jisu khamtame hagane klemat kotrai ngi wanra khamat jungme baro gi jingtumu kabangi labu hagane kamas kubakoi ibarakhe yakasngi burom jungki sister Barkum juro ibarakhe kasngi kha kajungi ngiduai nak banta kito gi babang basitam ngiduai nak banta kito gi mansimro gi balaklat no na kane kaperthe ngit khot yame gi karpat yame kotrai memenwan bansong rengkat bangi shirta kajung em kajungi kat bang reng em ha kane kaperthe nyai ti lade hame kotrai shimti yangi to ngini aduai to ai bakai mai khawai bakan jabeneng ha kaba lapsa yangi kotrai kan ai ya kajung em bom jukut hangi kumba kalapsaru ha hasla prathei ya kajung em jong ka katrin bakhoj dau kris utrai jungi utrai don rengkat bat pi ublai badan baru unkur khuye pi ukpa pada kon pada mensem bakhoj tolai suk badi ej markaliang haleluya haleluya Haleluya. Nomor sispa live. Haleluya, haleluya, Yesus Kristus lami pat. Haleluya, haleluya, Yesus Kristus lami pat. Yesus ulung utrai kendal, simka percaya. Haleluya. Haleluya, Yesus Kristus lami pat. Haleluya, haleluya, Yesus Kristus lami pat. Kaburam hakpa kunum sim kuit. Penyero yuk terakhir Kristus.